Ka jingtwa khyndew kalajia hakasni ublay haduna skor harut surok National Highway 6 kabala penlong ya kajinga jungki kali baro ban sahkut lun. Ki pulit kila ya thu baka surok kala syakang hagi thliu ki pahe bat kila ajingmut ya ki nonglet nongwan bakin shim de ki weipat ki lenti tat hadu benda penkuj ya kate ka jaka. Shimla dan kanu ka jingman sam ni jingjulor Henry ka jingpen thot kalakta ya kalit kawan jingki kali haka wei ni ki surok ba ka bakong santam ka bapenya so ya ka Meghalaya syakathan ka Assam bat ki wei ki jela jong kathan syatei la mingi jongkari India. Kani ka surok kadai ka benta jong ka surok NH6 ka badangye beteng banya kendu ya ka jingtwa khyndew ka bajujiaman kapor kamtam hakapor badang sedang uslam. La ban kedo ba kani ka benta ka dun harut ka jingpenya so jong ka project surok ba bala menjur thamai ka ba arpo 4000 praspa an rupusaw klor tingka hadu mauling kung ha Meghalaya 8 gram ha Assam.